Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation kabala pentrai kam yala ka jongka inline permit hagi bentau per ke jela hakini hindiat sngi haga khat sauterik benai rempang arajar arpho kala lek bani kendo ya ka chairperson jongka district task force ka kong mat siudor warnong bri kabalong ru ka deputy commissioner jongka East Sales district ban penken mau haga bay day bat ka jing talasi ki menderi ki bonrung be an chapo put sam jongka jela Meghalaya. Haka jingkren bagi lak patai kubor hadian ke jingnya kendo ya ka DC uskatri jangka KoMSO oba roy ku person ram loong baka KoMSO kala kentu ya ka DC bahkan pencur ya ka jing talasi ki mender ki bonrong bean syaka jela dah ba pentrai kam ya ka jing penbana ne ka notification bala ibor ya ki deputy commissioner bat ya ki superintendent of police jongki katway tli ki district jangka jela ban bat ya kinu ki menderi bat ban pen phai biang syaka jaka ka bakiwan bat ban pen tikinaru ba ka jing talasi mender ka deban dan baik la kumnu Sisian hakishi benai hapo ki district. Jika jengwan ka jungi mentakasngi kalong ban PYNSNGEW haka ya ka deputy commissioner juga iskasil district halor ka KAMRAM ka baim ide bande nak betaman cek ya kana jengrong kertiat jong mendari ya kanika ri ka jungi khamtam ya po iskasil district. Kumachupan kan ma fi hausnam arja khan riu jong arjan riu jong benai mi ka sarkar MDE atau kapor kala penmi ya kawi ka notification nang beta ki nyotuli ki district atau kapor bat kumjur au arja khatla por balami ki district batmai sa sautuli ka sarkar kala penmi atau notification hakata ka notification la aibor ya ka deputy commissioner da bonlong kum ka chairman ya USP jong ka district bonlong kum deputy chairman nang ta member de DSP bakumjuru DSP jong ka intelligence branch nani IB branch unlong kumu convener ka KAMRAM jong ni ban form ya ka district task force kyo ka KAMRAM jong ni ka district task force kalong ban detect ya ki illegal immigrants ki barung ha ni ka jala ka jongi ha ki district ki ba fair ki jongi bom dei tang ban detect re ban deport ru ya ki la dalap ki don nu brio barung ha ni ka jala ka jongi bom dei unong India bat ka balai ka KAMRAM ka jongi kalong ban pentikna ba man kapur sisian shipnai de bandon ka regular checking hagini district tenri katkum ka jongi ngemlap ba kani ka district task force ya ka ba ka sarkar kala form ho arjan rio kin pentri kam ya kata kam de halor kata kanong rem ban panjing sha na ka DC jong ka East Sales district nilawan mi mtagasngi bading ka jingya keren ka jongi mai la sei ki ko islam ban pa boy na kalian jong sarkar kala shnai kata ka district task force nem arjan rio bat nakalian joka East Sales district ki jule ya kata regular checking man la ubnai hang ni po so shalong base na ki input ki ba ka IB ka ai ti ngilai keren ru ya ki ba ka jingkwa ka jongi kum ka kanhun ka KoMSO kum bala pan bana banadu ka khat atrik man tau banai nglas dang ban check hi ka jing wanrung juga dikharan ka jing try lang jong ki anti infiltration mo ka department pujok police department ngikwa ru ba kani ka district task force hakanu no ko puar ka ba kum ka kanhun ni yo ajingtep bakidon gi brio la kalong hasor shlong ne hapo upur usam jo East Sales ngin pentep ya ka district task force ba ka district task force ka diban pha ki brio jongka ka ba kentup yo magistrate ki bor pulit bakin let ban le ya ka checking ni ki chaka tena kalian jo ka DC kila ai ka jing pular yang i bahkan nu ko por bana kalian jo KoMSO ki kanhun ki bodan ko KoMSO ki yo ajingtep badon ginu ni ki brio ki badai ki illegal ki foreigners lan ki illegal immigrants ki wandrung hapo pur usam jo ka jong ka East Sales district ka district task force kan satre la ka jong ka kam ka ba ka DC kum ka chairperson kan sapha magistrate harangkat ki bor pulit ban let ban check lan ban ri ki jaka ban yo kem ki teng brio khnang bala ban deport ki syaka ri ka baki ki ban kata ka ding keren bat ke DC mental ni hadu menta ngidang lum mi kijing tep na namar kata ngi kwa ban tip shwa la ka district task force ka trikam na ema po East Sales district haba ka DC mentan ka pen i kini ya ki kam ki pen i yang i ki report ba man ubanai ka district task force ka let ban khandra hapo ki kamtam ka kani kijing khandra menta ka long bay city centric mutang hapo sor shlong bay kim julet khap sor ka jingkwa ka jongi ka long baki de let cha khap sor nama ka East Sales ka don ka border Bangladesh ki bon bun ki jaka ki bay markhap ka bangla
tinggi kuat baka district task force ka dewan trikam kita ki Jakarta kan dia mentahi ngin sa ayo ka ladang ngilap bagi don ki Jakarta ki bagi ngisnob ki don kita ki beri belong illegal ngin pentip ka district task force hadu mentahi ngilabu kata ka jengkeli don lang women district ki basyong tu ngilak keli ka desi ba kata ka jengle ka jong pi malu panai ki ong ba namar belong city centric bon ki beri ki basyong han airport sersulong ki badon kok don slah sudah tempat don weru kar banglau ba ka district task force ki detect hadu mentana du bala penwi yang notification Dede helor kata kan orang ko ong ba nang ni sakmat ka KoMSO kan sapet di Jakarta ki bangi isyong khmat ki bangi yo jingtip bagi don ki brio ki bomdai ki nong India ki basong basa ngin sa jingtip ka district task force bat nakaliang ka jongi ni selet lang ban pet la ka district task force ka menteri kam ne amil ta mandate jong kam mandate hin deng ba ka notification jong sarkar ka ai ka day for once a month tikit menteri kam ya kata di helor kata kan orang ba KoMSO ka sa bu ikajing dawa ba komdei mangin up hadu man check man kas tang sisin si brai so ong bangi don kam kaya pi ki an ban yada kajing rung bri kim da don kam man up ba hadu ubri undarung undolong trashnong kajing kwa kajongi golong bed dei ban rung men nadu bu ubri dei ban bat bi ubri nadu bu rung kan ha ko ku sang jo kajang la dia ka bomenta kini ki an ki bangi ngidon ki kwa ban penteri kam syayaki kan halor kata nong rem ki ong ba kani district task force ya ka balasna nadu arjan riu dei ban penteri kam be kloy bet kawi ka ba habangi keli ki base inputs na bakin yo ben lek khara ka jing ong ka jong ki ka long ba ya ka inputs kawan ai be ka anti infiltration ki anti infiltration personnel and ki staff jong ka anti infiltration ki ajing tip ya ka district task force but based on those inputs ki select ban khara kita ki jakai ka ba ki ai input semuki dia balongo kalong ba kata kan kumbangi rung imso mi jing tip ba baleh do mentau we kar bangla la ne foreigners kim yo lambat ba jing shisha kan anti infiltration ka kam joka ka dei ban check yo brio bu unrung bu India de hakani ka bantai ka notification ka ba government ka ai ban form the district task force lapan dan kampat ya ka anti infiltration ban long kom kinong ai input ya ka district task force which is completely opposing ya ka ba maki gide ban le so there is a confusion ba ki hab ban clear ya kan ro ti re ya wala kataru kumangi ong hi ka bagi don gi angi bangi don mentangi ni la dawana ka disi mu chon ban jo ka ditia bagi dewan penteri kam ya ka mandate jong ya ka bon menta ke ka ba KoMSO ka perkhat ka long papi ka jing dawa menta la jan ka nusnam ni postnam ni pan ni ki an ban penteri kam nang pertama check ka jing rung ka tap jing mandari nengi i ka ni ka jing slam tingi ong baling im penteri kam shwa ya ke ka bangi ngila don tingin niat chakmat ban penteri kam ki an ka bangi ngila don ya ke ka manang panmha ba ki batmai pat nang ni nang ya ken bandawa kita ki an ka district task force ka dewan check kat kum ka mandate ka joka ka dewan check ya ki illegal immigrants ka KAMRAM jung biasa ka dewan check ya ki beri ki bandrong na po Indo Bangla border di kat kum ka KAMRAM ka mandate ka DTL kadi banya trelang bat baru ki authorities tingi ngilai keren ru mane kumdu banya trelang bat ka biasa bukan hagi border area nang man detect ya ka jingrong ki beri na po Bangla so po India